Baganegi Ukirish Bakhuid, Tungin Duaina Vinda, Bala, Dab Biang, Kongwar, But Samson Savian, But Samud Kikun, Duaina Vinda Balajid, Paslane, Benujingo Chinkia, Duaina Vinda Kavin Kurba, Padega Sngi Jungi, Duaina Vinda Kajinja Tide Bamchukut, Mensian John Star Nongrum, but Marcus Nongrum, Duaina Vinda Del Sina Dakar, Benia Jingo Jinkia, Duaina Vinda Amas, Badi Bakar Simsat, Reka Sngi Bain Kasuk, Kasai. Right, nak kena bar ke basah. Tuhan Immanuel, Tuhan Sius Payu Israel, Sius Pavan Rupari Natal, Bauran Diaji. Tong yang sanggup yau jisu nak benda kan nega por, ngiduai nak benda ke jing dumu shime jongi, ngiduai ro nak benda ka Bible Convention, ha kan nega skin sejain, but ke jingger ku ke yim batimai, baka bohor jongu jisu kanang seizo haki ke barro, ngiduai ro lemba ke jing asylum jong ka Our Lady of Loreto, pa ke jing asylum jong Maria Tisti kanang penyajian yang ibadu jisu. Ha kerteng upa, badu kon, badu mensium Bakhuid. Amen. Kajinga jung utrai jung yu Jesus Christ, but kajingi jung ublay. Lem but kajinga selak jung mensium Bakhuid. Kindon renka but pi barro. Renka but piru. Tongin sangesh por ban kuslai halaka mensium jungi. Kadbang idang yusngo, yaka gospel u Jesu, u kot wearing ye pe. Wan shanga pi baro kiba shitam kiba kia jinkit. Ngangan penja tai tiapi ngi don bon ge daw jonga jing sngo kia men siap ngi don ge jing sonsi namar ki pop jongi namar ge jing tala jongi namar ge jing tenju kabang ye kundu man ka klip ma da ge jing im jongi warla rangi kwa ban im ya ge jing im bariu bale Bakhuid bon sin ka wan telep halo jongi ya ki pop ka we hadin ka wai pat nginang IT how jisu da ge jing sngo rit men siam yaki jing duna jungi, yaki pop jungi, yaki jing long, kabangim sautanat ka po jungi. Visube eat map yangi, site good yangi, yarap yangi kam kerpang, hakanega ayam advent, ban kerla ka bamut, ban ino yaka jing long janga pop, haka jingim jungi. Nga palam, how play but on board baro, but happy ko himen ko para. Bangrele pop shibun daki jim parkat, daki tin, daki kam, daki jingle klet. Daki jingle palad junga, daki jingle palad junga, daki jingle palad bakrao junga. Namarkata, nakarpadi kamaria Bakhuid, kabayaysa kataisoti, yaki angel bat kirikoid, but yapi ko himen ko para. Benduwai nagabinda junga, how try ublay jungi. Ublay button board baro nisane yangi, but andala mabigi pop jungi, unyalam yangi shaga jingim bam jukut. Amen. Try can rat ko blay snay yangi. Try can rat ko blay snay yangi. Jangi penim yangi
duwai. Ni duwai nagabinda bara ke jing dumo changi bu ya ke jing dumo shimet duwai ru nagabinda ka Bible convention ha ke negas ngi se jain kadbanan kerku ya ke yimba timai jangar tree sender baka bor jisu namwan hiar lemba ka jing duwai jong bishop but provincial ni duwai ru nagabinda bara ke jingai ka bangi trang ha ke jingim changi lemba ke jingya silem janga Our Lady of Loreto Kamaria Teisuti janga Loreto Italy to ai ko blei by isune ya ga jingya da jame hapadeng ga jing talo jangi knamba mangi kibarake ya ka sngi kin ma buram ya ka Maria Teisuti janga Loreto janga kumi Bakhuid jango blei ngilla daga jingya rap janga jingya silem janga ban ki joy nagi pop jangi dau trai jangi Jesus Christ ukun jame uba im bat sensha rengkat bat me haga jingelang kawai jang mensiam Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pule nak ke kitab Yesaya. Bat uno ken pinianu jorianga bangan long kumau uong Bakhuid. Hakmet elaki kmat chajrong bat topej. Mano bala thau yakine. Uta ken ubala penrenti syriak yaki paj beneng baro. Bat ubala ai yaki la ka kerteng. Da kajing krau kabor chong u. Bat namar ba ulong ubaklan ha kabor. Semdon uwe naki ubaja. Balai piong ko Jacob. Balai pikran ko Israel. Ya kalenti chonga laburi na utrai. Bade kahok chonga siam la nyew da ublei chonga. Hato pim tip, hato pim juyok sengau. Utrai ulong ublei bom cukut. Ulong nung tau, ubala bukput ya kapertei. Umjut taj, umjut telot. Ya kajeng simpang chong lak bantau. Ai bor ya kibaswai. Batha uta ubom don bor ai kajeng klan. Wat kisamla kin telot, bat kin taj. Bat kisamla cenrang kin luaj. Nrejar ki bakermen ha utrai, kin sapen thamai ala kabor, kin saher sajrong da kitab niang kum ki pukni. Kin samare bat kin taj. Kin yaj sayaj henrei kin luaj. Kaktin jong utrai. Nisongo yau blei. Sam si Ba-lai nomor nyau spa kendai pulai. Nyau spa kendai pulai. Wan kerkur wayai ngumen sim jonga Derteng utrai Tos yang wat klet shumen sim
ban pelajim ya laki breu la jong. Sukito ki ban la kre ban ya kendu ya u. Alleluia. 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 Utrai undon rengka bat pim. Rengabat pir. Kajimpulena ka gospel Bakhuid kat komu Matthews. Gaburam hame kutrai. Ujis ula ong to wan shanga pi baro ki ba shitom bat ki ba kia jinkit. Bat ngangan penja tai tia pi. To ba ya ka juwal jonga bat to hikai nga. Na ba ngalong uba jemnut badu bas ngewrit ka donut. Te pinshem ka jingcha tai naga binda ki minsiam jumpi. Na ba ka juwa jonga kalong ka basuk bat ka jinkit jonga kalong ka basting. Ka gospel jong utrai Kajingera yame ko Chris. ko himen ko para bait how try Jesus Christ. Minda Sngi ka balang ka bu ya ka optional memoria shepang ka teisoti jonga Maria teisoti jonga Loreto. Kaya ka jing koridor jonga ne ka Sngi ken mau ya ka Maria teisoti. Bad ki ong kat kum ka jimbatai ba kadon ka kaying hana jong ka Nazareth hangne kaying ha ka ba ka Maria teisoti kalayo pidiyang ya ka jimpen bana jongu angel ngaru ngalayo ban late pay paduai ha ka ta ka jaka ha Loreto ha Italy bad hangda kadon ka ying kaba ki ong hana kalong ki ying Maria teisoti kalasa kade ha ka ta ka por u angel ulawan ban pen bana sha ka Maria teisoti minda kadon bun gi kana kumno kane ki ying kalapoi sha Italy ki ong ki angel ki lara iya kane ki ying na Nazareth sha Loreto bad ki labu hangdo bad kadondru ye ki kana kawe ki inga sem kaba riubale kaba kekerteng Anjali kila ra iyaka kiying han na Nazareth haka jad nanda kila ban vanshna biyang hangne Loreto. Bad katkum ka history ru ki ong na Nazareth kala poisha kakari Croatia nangda nakari Croatia kala wan poi sha Italy hakanega jaka badam bak ai kerteng Loreto, Our Lady of Loreto. Bad kaneka Sngi burom kala reke manka manusnem hakashipo taring hangdo ha Loreto. Badu pa Bakhuid pa Francis ula penbana bahaka ju ka Sngi baki reke ya ka Sngi burom ha Loreto ha Italy ensa perlongru ya ka optional memoria haka balang baroka we ya kanega Sngi buram Our Lady of Loreto. But kaya ka jingkerpang jong kanega Sngi buram bale ngireke ya kanega Sngi buram ban kinmao ya ka jingtre jongo bale haka jingim jongi namar habang ngireke ya kanega Sngi buram ngiken mau ya kerukam ka Maria teisoti kalayopediang ya ka jimpan bana jongu angel but haka ingasem haka ying kabadon ha Nazareth minta ladang ilait peit ngilaban yoi kane ki ying khaba ki ong kade ka ying kaju ka ying badon ha Nazareth but bale ki ngeitru namar ya kane ki ying balasna da ki mau bad ki motar but ki ong kum une mau klam lapshu ha Italy but kum
kane ka mortar ka ba pendon gam kum ban kale ban pendait kum cement bam lab shu ha Italy but haba ki wad ya ka history but ki archaeologist ki shem ba une ujait mau ki shem tang ha Nazareth bad kum juru ya ka mortar kane ka pintikana ba kane ka long ka ying shisha ba don ha Nazareth but mindang you don't come ban duwai ba u Jesus ujid ban shong ha ka jingim jangi ba u Jesus wan ha ki inga sem jangi wan ladangi long barit katno ladangi don ka jing trang habangi reke ya kane ka sngi burom ngidi ban sautu uble u pen kantang ya ki inga sem jangi uble u koloi ban jid yangi uble u koloi ban kindiu yangi da ka jingi snega jangu kamda me hakene ka addu ayam adduven kadbangi pen kare kabashi bon yangi ban puson halor kane ka pang ke jimpin bana angel shaka maria tisoti kadba uda kadangsa ha ki ying barit ha Nazareth minda ki ong hana ka don ha Loreto but kane ka pinkan mau ingi vai payve ladangi koloi ban yatrelang badu Jesu u Jesu u koloi ban kindiu burom yangi kamdam lele hagane ga por kadba bon gi tulong jongi bruyu ki bahi kai mar kompong ngala karen halor kane ka pang tengila ban yoi don bon gi jingre ke sngi burom jonga maria teisoti but ke jingken ma iyaka ha kabalang kam shimla pinduna eye na ka ban rakke but burom iyaka maria teisoti but namar kabalang jongi kabut tang ia ka tino belai ki ken koridor ia ka tino belai kumjuru ia ka jingi kai ka bakyar pateng lemba ki apostol bar ka jingi kai ka bakyar pateng na ki apostol ka ha ka por ka ba ki apostol ki dang ki kai ia ka jingi du Jesu bar ka tino belai kim shimla don Bible bar ki namar kila hikai pateng da ka shindur jangki Bad wad yaki patimen jonga balangru ka penskam yakane ka benda. Te don born ki baro haba ki bru ki kirli larapi ki kai kumne hangno ka don haka Bible ngideben sautu ka Bible kambat don hakane ka dur ka dar ka bangi don menda haka tijongi kamda me eka jutam batimai kalastang banyo ya ka dur ka dar kum ka kod tang nau nagispas nem Ba-lai ter hadu kata ka por ki apostol ki hikai ki bela yusno ya apostol ki hikai kila hikai da ke shindur bad ngila tipru ka baptisma bad baru ki jinglenium baru ki sacrament ngi don nadu ka por jangi apostol nadu ka por apostol ki hikai ki bru ki le yo pidiang baptisma telada ngikli shano ka don haga Bible kane baro ngimla balla Nagata kadau ko himmen ko para ngidiben ngit ki baro kabala hiar pateng lemba ke jingim jongi kristan baningong haka por jongi apostol kumjur yaki sakramen baka kabang ki bad ni puliru haki kam jongi apostol ki apostol kila yalum lang bad ki kristan bad kila kidia upu bad kila pen baptis ki bruyu kila bu ikti halor ki balayo pidiang baptisma kila pen scam ya ke jinge kumda ter ngila ben yo I haka Bible bon ki baro kabala jia kum juru na ke jingi kai jongi patimen kum Tertullian kum Irenaeus kum Augustine Bakhuid kum Basil bakrau baro ki kadau hangi halor kanege jingjia nakata kadau habangi kirli bale mano baki kai kumne mano bala ong yangi ban burom ya kamaria suti nengi mano bala hikai yangi bangi don sacrament ngimla ban kadau naka Bible namar ka Bible kala to hadin bangi don gabalang hadin baki pait ba kila yalum lang ban duai hadin baki pait ringet kila yalum lang ban kinia ya ke Eucharist Bakhuid hadin baki pait ringet kila yo pidiang ya ke baptisma but ki sacrament but kane baro kalong shi benda jonga jingim jongi shi benda jonga jinge jongi kabang ingim don kaman kirli jingirli namar kala hikai pateng daki shindur namar habau Jesu la ong ya ki apostol ro ula shibla ong shong
sto ia ka Bible Henry ula ong kilet ia lap ia ka kubor babasa tala ka parte ka jingya lap dagi shindur kalong ka bakongsan jingitu kana dagi shindur kalong ka bakongsan de lamba ke jingya lap dagi shindur de lamba ke jingitu kana ka ba kalahiar pateng ka jingit kala roy bat kala scam bat ki buru babun ngod kila yopediang ia ka jingit omde na ka ba puli ia ka Bible na do bastang ki ngeit ia ki apostol ki ngeit ia ki bishop ki ngeit ia ki pat menjongi ha ka ju ka dur khabangi puson halor kanu ke jingi kai janga balang kade khumne Nagadaga daw ka jing ka kerdan balabu kerpang ya ka Maria teiso tiru ka wan hakane ka dur but kalong ka ba scam namar ka balang ka im barabor ha ka tradition but ka scripture ka jingi kai ka ba hiar pateng but kum juru ka Bible ngide ben nge scam ya kanek baro ar benta ha ka jingem jongi banlong gi banget ka ba scam habang yus ngo nang no nang dai ki bru ki kirli hangno ka don ha ka Bible ngimdon ga ban kadaw namar ngilong ka balang ka ba pensyong nongrimro halor ka jingi kai ka ba hiar pateng na ki apostol bad na kata ka daw ka jingi jongi ka scam bad ka balang ru ka scam bad habang ireke ya ka ne ka sngi burom ni don kamban sautu kumno u jisu kodu wer yangi wan shanga pi bangaro ki bashitam ki ba kya jingit habang don jings ngo kulmar habang don ki jinge kano ka dur u jisu hi lemba u mensiam bakodan penshai yangi lemba ka balang un sa penshai yangi halor kano ka jinge ka bang don ha ka jingem jongi ba naga taga daw ni osngoro naka kitab isa anungia tulupa hage jing dolor jongi hage jing dona jongi hage jimpang jing shitam jongi habang itur sha uble ngin sayo ya ka bort mai bade uble da umensiam Bakhuid u pensha yengi halor kinu ki jinge kabangi don kadbangi reke ya kasngi buram janga Our Lady of Loreto aiba nginang yo ya ka jinge ka baskem halor ka jingwan long snam ujisu halor ka jing tre janga jimpenim kaba wan pau hangi lemba ka jingkongu janga Maria tisoti but baro kine kilong kiba kongsan ha ka jingim jongi ha ka jinge jongi bangindup laban jan badu jisu giduwai ha ka ne ki Eucharist Bakhuid bangin long kiba scam ha ka jinge bangin long kibam artatin hano ka daw namar kibru ki kran kumne kundai shane shatai halor kano ka pang jonga jinge jisu ba id karku kardo yengi pensle yengi penkantang yengi ialam lendi yengi bangin dup pensyong nongrim ya ka jinge jongi halo jame halor ke jingi kai jonga balang halor ke jingi kai ka bakyar pateng lemba ki apostol bangin dup laban yang scam but ngindup laban pla ya ka jinge daga jing slur enyaro ya utrai jisu Christ Nom lai nom amen. Tangin plai ya ka jinge ka jongi ngangit how play upa badan bor baro unang tao ka beneng bat ka kendo but how Jesus Christ kun pamarwe jung utrai jungi ya bela puna men sim Bakhuid ya bela kana ka Maria tesoti ya bela shalabe popon Dios Pilatus la sanar pnayu la ya platep yu la kya shakibaya kagasni ga Ba-lai nami pad nagibaya la kiusha beneng usang shakamonu play upa badan bor baro nang down wan pat ben bishari kibayim bat kibaya ngangit homen sim Bakhuid hakabalang kya tulik Bakhuid aga jinga sala kirikoid aga jingma Kipo, aga jing pat kato, pada jing impom jukut. Amen. Lai spa nyupo. Labor crown, duk diang snow pa, jing ai ti bang iterwan, wan bat pu bali bernai, ba u ba jo me u
Toya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jumpi. Kalong ka ba priang kon hau bleu pa ba don board ba ro. To try pinang jing kinyan kiti jong pi nakabanta ki jing ro ko pura mo kerteng jong u ke jing mentoyengi pada kabalang ko jong u baro ko wei. Kat bang ikan mau buram ya ka kami ukun jame ka teisoti janga loreto ngikar par ko trai baka jing trawa jang kane ka jingkinia kalla daga jing pahu jang ka jinga e jame ban pen boy yangi shaga jing janai kum ka jing trawa bam chikut hame hakane ka ayam adwen dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rengka bat piro. token diu yala ki donot Kentiu yaki shau try. Panginaingu ya utrai ublay jangim Ka shong hok bat kate. dashisha kalong ka ba siyang hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesu Christ uba ha ka jingwan baning gong jangu ulashim ya ka jinglom brio ba po jangi badula pendap ya ka saindur kaba melamang nadu menshua badula play nagabinda jangi ya ka lendi shaga jimpenim bam chikut krampa ha ka jingwan ba ar jangu ha ka bor bat ka buram kaba kaddu kadwangai la penpao ya ka kam jame ngi ke bamenda ngi ap kme lendi ya ka tagas ngi laman pidiang ya ka ta ba ngi not ban kermen ka jingpenim balak ular jame Banamar kata rangal bat ki angel bat ki archangel ki kets yem bat ki hima bat baru ki pait belin bat ki bo jang baneng ngirwai ega jingruai ya ro yeme bat ngi pen bana kalam sange Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep on playing, but take it up like a buram jome. Why you sana shadron? Why you sana clem? Why you sana you play? Yaro you tabawan, akakuteng utrai, beba bertek ida, dagaburam jome. Rayu sana shadron, rayu sana klengkut, rayu sana you play ko himen ko para taka jing riyo bleng dubai baga jingwan long do long snam jangu Jesu kalong gabas eizo haga jingem jangi iduai pau mensiam Bakhuid unwan yar halo jangiru pangin yasrim badu Jesu lembaga jim pidiang ya u haga jingem jangi ba un pen kan la ga jingem jangiru bangin long ke bayasrim u Chris haki ke baro haga jingem jangi bangin long ke Bakhuid haga jingem dashisha melong Bakhuid katrai kata mei jong ka jingkoid baram namar katangi karpadia me to pen kuid pen gandang ya kini ki jing tarwa jangi dak ba pa eu mensim jame kom ga jer halo jangi bakin karlalong yangi kamet bakasnam jangutrai jangi o Jesu Christ Hagapor baladino yavu badala ka mons ngaba ulapdiang yaga jingsha shitam ulashim ya upu badang ka baingu yame ulakdia yavu padulai halage senran u ong toshim batobam nakane pi baro namar kane kalonga medjanga ya ka benaiti naga benda jumpi Hagaju keru kamenda lalaya bam ulashim yaka kuri pada kabaingu biang yame ulaya ka halage senran u ong toshim batu dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutam batimai bad bam jikut
Ya ka ben pen mi naga binda jampi. Ba naga binda ki babun. Naga binda ka jing map yaki pop. Tole ya kane ban kan mau ya ngam. Kusnam bakardor jango Kristo pen kuid yangi. Pen kuid yaka men siam hadim pen kuid. Pen kuid pen kia yaki bakpangi bashitam baro. Yada yangi nau ba men yaki kalam. Ka jim maya jong ka jinget. Katasin Vangi Bamune Uku Bahini Nakani Kakuri Ibendraga Jingyap Jong Mikutra Tadanu Menwan Namarta. Ngi ke bapen menda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi dai ngwai dem nemar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jame bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad ya me bangi ke bayo binda hakamet bad gas nam ukris ngilong ke bela penyat likawe da umen siem Bakhuid to ken mau ko tra ya ka balang jame kabala priyang hasatala ka parte But the penjana ka haka jingin, rengat badu liyo upa Bakhuid jangi, ubil badu bishop jangi, but bahar ki lingdo but kiriniam. Taken mau lemru yaki himen ki parashin rang but kinde, kibela yutia daka bakurmen yaga jimmy pan, but ya bar yo kibela klat no haka jingis ne jamme, topidi yang yaki shaga jing shai ka kama jamme, to isene yangi bar yangi karpad yame, barenkat but kamaria teisu di Bakhuid ka kame jangoble. Ujasa Bakhuid Kurim Janga, ki Apostol Bakhuid, Francis Desires Bakhuid, but Baharu ki Rikuid, ki Bela Pensubaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin talem haga jingim bam jikud, but bengini ro, but pendon burame me, da ukun jamme, o Jesu Christ. Davu lembadu badhavu. Kan long hame uplay upa badan bor. Hage jingelang kawe jungamen siem Bakhuid. Baro kaburam bat ka jingero. Junam la junam. Amen. Ko himen ko paratong indo vai kumbau Jesu lai kayangi. Pawin kit ege jingkit ki bakia jungi baro. Pangilong shisha ki kun ki ba. Shania tili tilan yaka bohor pinya jungu Jesu hage jingim jungi iway pa iway. Duhay na binda ka Bible Convention. Hage nga sa jan, bat ka jingar ku ya ka retreat hall, bat baro ka jing don kam jungka, baka bohor Jesu nam pao hangi baro. Kopa jungim, ba habening kalong ka Bakhuid ka kerteng jome, kanwan ka ima jome, kalong ka mon jome, haken do kumba bening, tuwayang iminta ka jimbam jungi ka bahala ka sngi, patamap ingi rengkam jungi, kumbangi rungi map iga belis niu yangi, Padwati alam yangi siya kajimpan siya, and rate of light yi nakabasiniyo. Top light yangi karpat ko try na kijing siniyo baro. Haga jing spoon jame, to I jing suk jing sign hagis ngi jangi. Knamba daga jing arab ka jing isne jame. Ngi light baro bo nakapop, but nginyo jing ada na kijing jinjar baro. Kadbangi dang up kamilendi aga jing karmen Bakhuid, but ka jing wan pa jung nang penim jangi, o Jesu Christ. Namar ka jome ka long kaima ka jome ka bor ka buram chinam la chinam. Kotrai Jesu Christ me wala ong ha ki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. What pay de ki pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jings bon jame to ai ha kai ka jingsuk bad ka jinga tale kawe kat kum ga mon jame mame uba im bad basensha junam la junam. Amen. Ka jingsuk kotrai Kandon barabo rengka bat pim Rengka bat pim dam daga jingi do Kristo ngini aing markelia. Ko kulang rojang ublay be baki doki bob kaperte dusya senayangi ko
Hakami ukul lambro junga blai. Hakami bakit naga pop junga perte. Sukito ki bala kor shaga jinga vai junga ukul lambrot. Rokan rat gamlong wisong hok pemendrung pakaying junga. Reis ong kakaktin kemensim junga kan sekiai. Benda yang atrai daka jing e jing spoon ba jing is nay kam tian shu be kwa jin de ya jing e jang me la je say Shania tele telania me namarba mela one who boga do no come and see him jangi haganiga communion Bakhuid but communion men see him me along ka way but ni ko jesu prolong yang ir ki kun jame ai ba ka tin kan long do long snam ba shang sa hapo jangi iwe pai we haganiga sni gat bangi ken ma boram ya ka our lady jungle loreto ka kat maria teisoti jungle loreto Kerku kardoi ngi ko Jesu bangiro ila banyo pediang yaga bot pengantan jame bangiro ngin pediang yaga jingmaya janga jingka jame hagene ga perte ko Jesu bayin kerku kardoi yagi bapangi bashitam bar ki bashimenda hagene ga mas Bakhuid menang kerta yaki inga sem jangi waladangi longi padu padladangi longi barit padlada magi longi baduna harukam menang kendi buram yagi bar hagene ga lepmat hallelujah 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 hallelujah
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngi duai ke jing duai jubilee manginang pin krebha naga binda ke jingai ke jingarku par ke jimben jampura naga jimben chitam shipar ko pa ubaha bening to ai ba ke jinge ba mela ai hangi hau kun jamme Jesus Christ bu himen jangi par ba ka tlijding jang ke jingir spoon kan klang hake do nu jangi do men siem bakoi kan kersio biang hangi ya ke jingkarmen bala kerku naga binda ka jingwan jangga hima jome to ai ba ka jinga e jome kan pin gala duringi shakinong lur lingka bam ju shangtai ban bet ye simbai jangga gospel to ai ba ki tu simbai in pin gala dur na shapo ya ga jait ben riu ba ye ka parthe mariang baro kawai ha ka jingkemil indi batikana ya ka benem batimai ba ka parthe batimai aba enda ye ki bojung ba men laveng no kaburom jame kan ting shine junam to ai baga jinga e janga jubilee kan kersio biang hangi ke pilgrim janga jingermen yaga jingang nur ye ke tia jingan show happening ai baga taga ju ke jinga e kan ben sapriang yaga jingamen ba jingsuk jangunang sius pa jangi satala ka parthe shame ko ble jangi bela kerku junam kan long ka buram ba ke jinga ro junam amen ko pa jangim baha beneng kan long ka bakui ka tain jame kan wan ka hima jame ka long ka mon jame ha kan do ka baha beneng hing imina ka jimbam jangi ka baha lagasi atama pingi ka rangkang jangi kumbangi rungi map ike beles niu yangi padwa delam yangi sya ka jimban shoy and right apply pingi na ka bas niu amen ku blai ko maria berapa ka jinga e utrai dan bat pala ka kuye pan te kinte pala ka kuye usok po jong pa jisu ko maria bakoi ko mi jong blai to ai na ka binda jongi ginom pop minta ba ka por ka jingya jongi amen ka buram opa de ku en bermen si bakoi kumba ka lang ka pamining kong kum ju minta ba para po junom da junom amen to nginia duai enda la pelong yangi kinongyo binda ha ka jingsius pa bam jikut ngi karpat ko trai bamangi ki bakin ma buram yaka teisoti jangka loreto yaka kemi jongukun jame ngin ngau krau ha ka jimpura ka jinga e jame bangin yo mahat yaka jinga jingyai roy jangka kam jimpeni tau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka batpim Rengka bat pi. blai badan bor badan karkuyapi upa baru kun baru mensi Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ka kubar bapha jang utrai da ka jingim ka jampim Isangu yau le. Number pra. Wan Jisu warong pensel. Wan pelajar Islam. Rajin yakin popede. Kana rejing tiangin shem. Do Jisu tiang. Baji basyan. Manfian muram. Yusim batian. Do Jisu tiang. Hagi sauler. Manfian muram. Yusim. Abraham hokpa padukun Muhammad Sim Bakhuid Walau Pamanikum Jumtar Baraboy Junam La Junam Amen. And you're right, try Jesus Christ.